ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. UMLA Jakmau Kerwat Constituency Barinik Tanling Dot Tongkhar Kakak Khandai Trik Unaitung Aja Pusau Kulit Banjurip Iki Lightly Scheme Sam Beratip Kumkamau Kerwat Greater Water Supply Scheme Papentrailing Bagi Scheme Jal Driven Mission Kebukot Dropoklur Tengka Hagar Sngi UMLA Rasdang Iki Jinjurip Nagasna Mountain Keberi Jaka Penlang Bat Sam Kebehek Do Balhading Kini Ulalit Jurip Sia Kajing Shnai Ka Top Penlang Kebadan Hakasnong Lat Laos Nai Berkumjuru ika jakatan berpenpoi cikini ke atli ke jakapan lang Haga diga jing hia jurip jong MLA belas sendan lang u executive engineer jeng ketrat PHE mau kerwat division ubak ke nong besau USDO ketrat PHE mau kerwat ubak ai karbudan bak kiwe de ki officer sarkar lalap bagi jing trek ladap kumba prapo persen nama bakani ke skim kerajaan Dapura setangkan diarpor. Don pipe terus ko abon teli ki panjang abon pipe bahek ini tel mi kadep juga ne berkadep di room kecilu ne kam kecilu ne bisa do setting kalau dal ga mungkinnya keju ni bang pas ini tinggal begini Bagi lawan ban page ya kena ke inspection ya kena ke scheme ke kereta makrwat water supply scheme bar kumjuru ngi lawan ke mausau ha ke bagi lawan page ya kini ki jat ki bun jat ki item ki jitre page kini ki tang page kini ki treatment plan ha ke bagi lihat on page kini ke dam ke barang sudah page hang ni kam tam ki jitre meneh moten ni ke bagi lihat on page baro itu ki light li ki jitre ki bahe hapo ka treatment plan bat kitang ya kembali on page tu rekar bat kejia leti ki pipe ya kembali on page isuk ban menitu bangi idon kejing kerman ha bangi phai ya ka progress jo kare kejing trei skobon ai kublai kerpang ki officers ki bala trei shit ki bala ya trei kia kam tam extreme engineer i barangwan thamai ha kene revision jongi re la sim kia ba bat follow up ya kene kejing trei ban ya coordinate ber ki contractors te baro na du engineer SDO KJE bar khot ki bali sim khia kini kam ki ya chakmat ki don ki item kam tom kini ki snong kini ki CWR ki snong ki bon ki la yadap ai ku blai shibun ai kini kontraktor ki baret bat ki bakam kraw ki bala sim khia hadu kata kata kini kam ha ka bakili atre takwa bani thu pajba ba ki sha kini ki jing tre ngila sim ya karis rangkat bat ka jing sngo rit men sim nangkong namar ngila yale persyak kendiat ya ka technical advice ha ka bangila yok sanction ya kene ka scheme kene ka makrot creator water supply scheme kumba san phukndai crore la jan ru phokraur ka bah ka ji sha ka kum ka proposal kalong ba ka wei ka kam ka wei ka project dei ban alot ha wei contractor bat ka jing ka advice ka technical advice kalong dei ban ai contractor ka khamla ki contractor ka don ka capacity ban trei ki kam ki bah ka kum kine te hendrai Hakajing perkat nam tak interest jong ki bobon ki balang ki kontraktor ki barit ki kontraktor jongi ki traisnong ki trajaka na sini ngila sim ya karis ka bala nong ka big risk ha ko por ha ka bangila perkat ba kabha ban split ikne kam knang ban yo kam ki bobon balang ngeso kemen haduk kata-kata ngam sipoi perkat ba haduk kata-kata ya kata ka step ki sim bahkan penpoi bungut buntli ki bokadar hajaka ban ai tang ka wei ka bokadar engineer lai tu yang aku ba arspa andrew pau tam ai ki work order la yo ban issue na kam ta kan project ya ke bangi sukmen hadu kata-kata hadu katno pungut kado spangut ki kontraktor ki la yo kam na kan ka way ka project ngalarit mensim hakitu ki hakini ki snam baro tendre ki sukmen ban yu i mentai ka progress of work hakaba kini ki kontraktor jungi ki bru jungi kim sim la long lacking behind ha ka jing la ban trei ki kam ki don kini kontraktor ki bala sim ki kam ki basan kror ki kam 100 kror ki kam lai kror ya ka bangal yo i ki la jan ke ka progress ki la bon ki la tam ka 50%
kata ke masuk man hadu kata ke progress kalau tam ka 50% haman laki item ka bangio i bangi page bar ki don ru ki bala jan poi satang bandep no ki bala poi hadu 70% hadu 80% ru ki bala poi ka completion stage tinggal ada sukman hadu kata ku no hikmat banyu i ba kan de kejing persang jungi kalau successful wala kalau don kejing rit musim kejing ting mensua laki la na menteri ki lokal kontraktor jungi te hendri habangi la persang yo i ya kejing la jungi di bru jungi ngai kejing ai kublai kebakar pang ki lokal kontraktor jungi barokhot haka ji trelang haka kaidan jungi di officers jungi ki bala kaid bhai kontraktor bar kilala bantrei ki babun kontraktor ki batrei le se mdadi e baki bala don experience bon haka kam PHE wadla kila don experience ki kilan te hendri ki dangduna ka experience hapo PHE ne marba ka kam PHE kam da bon ki sinem barokhot te hendri yo i ka jingla jo ki bantrei te kana sngoban ai kublai shiwon e ya kana ki system jo ki officer rengkat baki kontraktor bat ngakin bok keruyang bahai ini ipor iba satang kendiat iba dangsa ngalas keli na ki engineers sakat noi kapor ka barang rekaman pendep ikini ki la kemi lenti bala kuru kunul long ka bala ka kemi lenti kontraktor barok bala ki la pendep hapo jo ubnai disembar lane lada omla aru lese hadu ubnai march te henry karang don kedak ni keli bakrau bar kata kalong bahadu mentang yim parsyai la ka JJM kan extend em hadu kata kapor ka badon kam ki kontraktor jengi lada jia ke JJM ke extend ya kata kapor na keling ka sarkar India ke extend ni kapor ki kontraktor jungi kinom face problem ni ka payment Henry lada jia kumno ka ministry kam extension ya kapor kan dei ka burden ka bakraw ya ka state government jungi bansiu ya kata ki bill jungi kontraktor te ka jingkat junga kalong lada long ka bala ngam tip kat ki barang la banle bakin persang ban pendep kat ka bala banle maksimum hapo jung banai akos ngirang don mata sasi benai tam teladang don kiba ki kontraktor kibala kan long ka babha hadu kata-kata bantar ket ban pendep pau benai akos ki kibala bala la de bemla maksimum kan kiba kila ban le ban pendep pau benai akos kenang ban na keleng department kan dio ban clear ya kibil kat kiba kila ban clear hapo jung benai akos bat hadin nang ta hoit na keleng sarkar kibilati bangin ya kun ya kata ngin ya persang kadika genuine need ban yo extension ikmit lenti ru bakal industri kanang aik extension dari ngemla ban sim ya kata for granted bakan long back nomor rejia kamlong kajing khia kan hap haka kli jong ka state government ban jong ki kontraktor ki ban hap up ya kata kapisa ka ban yo na ka state phone kendiat kan bu jing kontraktor jongi tegane gede ki pat jonga ya baro ngasuk men ban i bigi skim kala ya chakmat ki JJM kidang pon hamal lagi snong ngak kerpat iki kontraktor barok badi kejigi trelang joki officer bad joki snong ru bagi sim khia bagi persang ban pendep ya barok kedi kam ya ki balas dang ha kapor ka biangkat ki bala ban pendep state kata karang bah ya ki kontraktor berkunjuk department badi ki pajba ki banjo jimutoi na